perlok das ni la poi Khwai dohkha kadai kabas geutin na shisha ngade urawon ubaju smart ba shakipong nekiwa ngajulay khwai dohkha nyale ka ping magic nama rabon kita khamik ini ping magic khwai dohkha kadai kabas geutin na shisha pun medan tiktok memat sempat nakuan malam Khwai dohkha hakine kisngi kiba menta da ujing bam tmai ngajulay khwai dohkha corn fishing bait Kikatorne katkar kim jukin tay da une ujing bam tang shu kawang yakalaga shin turki do khaki apinang une ujing bam corn fishing bait how khwai ki do khaki ak nye bandai haki por ki bam in swa dong shi dong ha plastic tang we badu atta tang shu tip ya ka jaka ba Karim Khwai dohkha corn fishing bait Kikatorne katkar kim jukin tay ashilong pin yo ya une ujing bam dohkha haman ki jakaleng pin shufonya corn fishing bait Kikatorne katkar kim jukin tay da une ujing bam tang shu kawang ping magic khamik khatkar dai ayu dai Khwai dohkha kadai kabas ngeutin na shisha ngade urawon ubaju smart ba
Shaki pung neki wanga juleit khwai dohkha Dang step na keban shet ja hakalinti na yait step ting yo du jaka ka khwai dohkha ka khwai dohkha ka de ka bas ngau tena shisha haki por ki ba min swa dong si dong ha plastic utang uye badu ata tang shuti pi akajaka babun dohkha don jan don gai na la petsata yo I kharit ne kha he ani kamin siam lak men ba teng teng pat hap late pai tang ka parom suda watla da long kumta shi kumta kamin siam ka herbeit sa ka khwai dohkha Haki ne kisni kiba menta da ujing bam tunai nga juleit khwai dohkha u chon fishing bait u gone fishing bait ki kator ne kat kar kim ju ken tai do ne ujing bam tang su kawang ya kalaka sin turki dohkha ki apenang une ujing bam gone fishing bait how khwai ki dohkha ki ak nye bandai haki por ki ba min swa dong si dong a plastic tang uye badu ata tang shuti pi akajaka babun dohkha don janum don gai na la petsata yo I kharit ne kha he ani kamin siam lak men ba teng teng hap late pai tang ka parom suda watla da long kumta shi kumta kamin siam ka herbeit sha ka khwai dohkha corn fishing bait corn fishing bait ki kator ne kat kar kim ju ken tai ha shilong pin yo yau ne ujing bam dohkha ha man ki jaga len pin su fonya nga corn fishing bait corn fishing bait ki kator ne kat kar kim ju ken tai dau ne ujing bam tang su kawang ya kalaka sin turki dohkha ki apenam une ujing bam gone fishing bait how khwai ki dohkha kia nia bandai Ka khwai dohkha ka khwai dohkha ka de ka basgel tena shisha nga nga de uravon ba jus mat ba shaki pung ne ki wa ka juleit khwai dohkha Dang step nga keban shet ja hakalinting ay step ting yo du jaka ka khwai dohkha ka khwai dohkha ta de ka ba pen sangel tinat shisha nga haki por ki ba men swa don't she don't have plastic Tango vie
Mawryngkeng kahrbei ka Khwai dohkha kaki lah tepat kalau kita dekat naik akine KHONGSNGI kiba menta syakong ngil apa siya kabakut trong kacing khwai nang ne nyapet nak dohkha no gilo bon tak mudah bon than re namar ba barit sudah bon barit sudah perahu sudah dohkha suai